Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian Arsnam duna ke Central Bureau of Investigation kala pendrung yaki FIR nika First Information Report haka bede bagajingyap jong ki hendrungat ki brio ha Mukroh West Jhadc Hills haka arpu ar tarik naiwing arja arpu ar katkum gajingtip balayak lum naka website jong ka CBI ki dan sautali ki FIR ki bal pendrung haka bede bagajingja ha Mukroh bat yakini ki FIR la pendrung haka arpu pra bat arpu khandai tarik jemang kumban shipen kan mau sangut ki riurang ba naka shnong Mukroh but away forest guard jangka Assam kila klat na kajing siat pathar ki nong tray katanat klau but ki pulit jangka Assam kabalaja ka arpu tarik naiwing araja arpu ar kajing pendrung ka CBI kitiki FIR kalong hadian baka sorkar Assam but Meghalaya kila raiban IT shakani katanat bakan Jingtohkit Halor kitiki jingja ha Mukroh ha kajing shisha ka sorkar Assam but Meghalaya kila dawa na du naiwing araja arpu ar na Menteri Korbari wa Shah ban Pak Jingtohkit ha ka CBI Halor kitiki jingja Handai data haduk menta bakani katanat Jingtohkit kala pendrung yaki FIR. Na kita ki FIR lai tali ki dei ki balai na kaliang ka Assam bat kawai na Meghalaya. Haka FIR balai da uba Stevenson dekhar uba dei sub inspector na kathanat Nartiang West Jhadc Hills. Laong baka sorkar Meghalaya kala raiban IT shaka CBI bakan Jingtohkit Halor ke jingja Mukroh ka bahandrungut ki brio ki layap namar ka jingsiat pathar ki pulit Assam. Namar kata ya ka mukat duma bala pendrung hathanat Nartiang la IT shaka CBI. Hakawai pat ke FIR bala ai da ukajal nat sub inspector katanat pulit Assam laong bakate ke jingja ki pulit Assam kila Shah thombor da ki tiar penmensau hakaba u havaldar Biran Das bat u home guard forest u Abhi Manya Das nak Mukroh beat office kila mensau jur katba u forest home guard u Betya Singh Lekthe u laklan laong ru baya ke FIR bala ai hathanat jri kendeng hakabe dei bakate ke jingja ha Mukroh la IT shaka CBI bakan Jingtohkit Hakani ke FIR ukajal nat ula Kynnoh ru bau aibor shadap MDC bala ai da ukajal nat la pauru ka kerteng jong kinong Shah Kynnoh ki bakan thop yu ba aibor shadap MDC ke barato Mukroh bat saar ngut ki weipat nalor kata ki dan saar tali ki weipat ki FIR bala ai da ushikari enghe ubade range officer IC protection range Hamran Assam bat usen rongpi ubatrei hakatanat forest Assam